Kublai ya pi baro kita samla kibalawan syakane ka dorbar bat ya piru baro kikmik pa bat kibahayang hasem ru kumju kibalawan ban Krisyan ya laki kun samla jong pi kumbala pen benah kini kesngi bala adab menta kesngi kumbala hukum da us imbai jongi ngin pelong ya ka jingjit ya kishpawngut kita sotti Kiban long kinong sanran ya us jongi ha ka jingat ho syungkurim jong u amdan kandan eru hakane ka jingjit Henry tangkane ka we kibasya skor ya ka jingkhot sobha jong us bat kibakloy ban pediang ya kane ka kam kihap ban long kibalak re lupa bet ba hakano kano kapor pa usim unlek siya kata ka jingat ho syungkurim jong u kihap long kibalak re lupa menta kumnehi unir pat avishay kinyat barok sodong kene kajaka bat kinjit na pring jongpi barok hadin kata ngan sa penbena saya kekerting jong kibala syajit bat pihap banwan hakane karansan barok shpongot to mentangin sedang avishay yat mapi nakalyang kamon bat nir yat mapi nakalyang kadyang
Ngam, ngam bạch bạ. Cái nê cái đây, cái cờ tênh, cái thế xâm la xuất đi, cái bà la jet đã cả hukum us im. Ban long, kum ki senran, haka sengi atho jong u. Sobha, ban wan shane baro. Baneng kong, ka Tamar, Baar, ka Abigail, Balai, ka Judith, Basau, ka Kesea, Basan, ka Toa, Banriu, ka Ora, Banyaw, ka Erila, Bapra, ka Soshna, Bakndai, ka Malka, Pat Bashipo, ka Aviva. Tong ini thapti naman ta jong kini baro shipongan. Skap shane thai samla. Hadin ba pila sha jet. Pidei ban kan mau bha yakine. Kabaning kong pidei barobor belong kiba syarai bat kiba duai. Naba pimtip ya kata kasngi ba unwan. Kabaar pidei ban rikhoy yalade naba usim jongpi ulong ubakhoy. Kabalai pidei ban mane bat kongo tang ya usim Yeshua. Kabasaw pimdei ban ngeng yaki jinghikai jongkuai pat kiri ne kihima khnang ba phin bakla. Bat kabasan pimdei ban klet yaki an jong usim. Pule yaki barabor. Kine kidei kikot an jong usim. Shim bat pule yaki man kapor. Kine pat kisyarak khnang bala jia po usim unwan hakapo siteng min pinyo ban pensyai yala kalinti yai. Ken mau ya kene pidei ban penbiang lopa yala ki jong ki umpnyang namenta kine ki syarak nadu menta kasngi pinhap bansa hakawe kaying balakrek khnang tangba pihap ban penbiang dalade yalade yaki jingdon kam jongpi ale ngilai yalam yapi.